Shibenta ke jing pediang sungubha yo senam thamai arja arpusan ke seng samla mission compound kala penlong ya katayo le kemen kebelas dang nadu ka khat laiterik hado ka khat pratrek kala lengkat arja arpusan ha ka ba ke seng samla kala penlong ya ka lempung jing ya ko baper bat sam kusnam ya kinong job Hakasi bapun kot kene gejing lek kemen lai don lang do ba Adelbert Nongrum MLA ke North Shillong kumu kongsan uba PNCM MDC kumu sembut kongsan urang ba snong nolor kiwe Habakran kene gesingi uba Adelbert ulapen ken mau gejing long scam ki menshwa bakim tre banya pen bat gejing terwa ke sarkar pareng haswa bakinmi narilum khasi bat kumta kasane kariti dustur kumba kalong Dap da gejing songu ko bakrau ngasmu kedram ngasmu dapram namar kejing beteng kejong pi ban ai la yang ban yo ban beteng ban syakri pi ban syakri konstituensi ban syakri khamtam ya kejat ben riu lemba kejing long kumnong mikmat bar kumnong mikmat kanum long tamalong tang nong mikmat ning hablong kita kinong ya saj ni hablong ru kita kinong tawai kumlong mene ba ki an kilong ti dongkam palat hakum ni hipon ngimdei ban sya pen sothu bakla hai babun ki banta gidong kampalat mentah kalau dan hakmat du collection MDC barkum emali nganum sengap ngan sakren hakapor kabang dia ban keren na ka banta baki palba jangani ka constituency artli khamtam kabang ami khmat na ka 17 not ka bakta alam ya ka jiao ban moprem ka bakta alam khamtam ru ya ka mokhar bari ka panthor ngan sakren na dei ka por namar ka dei ka jingdong kam dei ka jingkwa kian kilong ka bedongkam apa district council Belengin pen suthu bakla ni dongkam ban yakhi teli telang lang bat ki nong mikmat apo assembly kumlo ban weng no pat ya kata para 12 ye ka penwit ya ka jing trekam jong district council kani galong ka jing leklet na kawai katam syakawai pat katam ni pa ne ki bam don hakti lagi klet no pat ki bodon hakti kai ka bangin pen ba kai bangin pen klan kata kadi kawai ke isu ke badongkam po district council sakawai ru nomor pakadon hakmat du ke district council ni dongkam ban soto habangi pai sya kene ke rules ke badi 128 kani ke bagi sngapjar boleh ki sngapjar kiti yang thot nomor ba kajing temui babun kadai ba hapo ke district council ijeli barit ken hikai jingi bakin sapoi pat saka jeli bahe di duriau ba jongka assembly katakan itu 128 rules ke pengajuk keren barbor walang along marwairu ngasu kemen bangayo persengo bangit scam kan sawan ban urlong aku we singi kumpang ala persyang hai bor barit kumno ban wan ra amendment how badai bat ka presidential act 1950 bamdei shu ke por la dei bamdei shu ban itu ani ban ai bor yaki we pat ki para jaj benriu ki berana pok north east ki bela itu kerpang yaki ki yo ban thet jaka ki yo ban khun kiyo banyo ya ki hok ko mangiru kiyo kani de bang lai keren lai sin sau sin hak jelong marway po district council ngasukumen ngasungu yo play ngasungu ipw ka constituency ka ba lapa ina kalam tingkai ha bangaru na persang pedap jong kamram mana kali yang state government kum way na prank ki opposition ngalayo pen kongu pakani ngat try kala bandi ki history ka ba ki opposition ke jubla wan kam ban pen kongu ya ga government inrei ngasukumen ba napoga government kila ai ka assurance bagin wanra ya ka amendment jong kani kajai penriu ka ba ngitulot namar bangimdon ya ki an kadai ka badongkap aku meni ka por kalong kajing pen mau kan no tam ngidei ban ken mau ya kita ki long shwa ki bralit no lemba kita ki doli hasha bakin mi no na kani gari ko ba iet ke jongi kiong bat ki kili na ktin nong wei ko ko at pan pau mat jongi lang baro kani kentien ko ba kiong what do you want us to do before we leave you so tonat bagita ki political leaders ki jongi ki por ke balik ki khilam ya pen ya ka ba ki pan pau kiong ba just leave us as you found us yangi kumba philap bat phisiam de mar thadau ngi kum ka jaj benriu ngilong kumni kumangilong adu mata warang ngilong tang sitro warang ngilong ka jaj benriu ko barit andai ngi so komen pat ba ngidon pat ya kathong kata kadai ban pen scam
ya ke jinglong kawai banginum sya ban ailat haginunu kirukom ban wan ban penpat ban penparya yang ni ke jai ban rio ke ba red ke jongi hakmat ki weipat ki jai ban rio ke mainstream of India ke ba lesi ke bangilong tang iwei sidrop hapo ke duriau ba hadu menta ke Meghalaya Assam kada kadang don ngidang fully dependent haki weipat kini ki badon hak ni ka join kada Assam Meghalaya ki hapanong answerable ya ka Assam de mat kadau ki tulot kita ki jing temu hak ni ka jala ka jing kumno banyada ila ki jong ki hok long tanrai kumbo sipun pukin mau ka jingja jong ka harassment ka jingja jong ka encouragement ka ja na marba ngidang don ka join kada Assam Meghalaya nginom pa ni ka e ka bangi la ban community ban yo ngin pa ni ka e ka bangi don hak kiti la jong kani ka de ka wei ka ba ngin skam na ba ka jikurku ka jong pi ka jing duai ka jong pi Inyo ki priyo ki badai tam kham tam hani ka election MDC ka balajan ko don hakamat do ka banginum la banya pen nan bande kai. First runners up Aurora M Lingdor Maupla. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bada ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya